Jisu de shisha de urukoi. Tang bo de urukoi kum ba pitarai. Habangi perkat urukoi hagani ke juk ke pemerintah. Kecing perkat jingi ke let show tu beriu. Ubadon juga kemat ke berjalan. Ubom jurke. Ubo serius arbo saunta. Ubriu. Ubo pelut juga por hajing seng. Hayi mane. Ubo kelai manduai. Bat kumta ter-ter. Kambakla kita ke. Kabakla habangi sedang memperkat. Dari man long kumto. Ban yo. Yaga kerdan. Rukhoy. Mereka kum daga Bible. Ban long rukhoy. Dari ban supadiang Jisu. Uno do banget yaga gospel Chris. La nyaw yu ubo day rukhoy. Kita ada jingi kai ke Bible. Jisu de rukhoy. Ubaya khle lang, ubaya im lang. Bat ki Ramadan kumang amapi. Ki ba pop uya bam lem bat ki ba pot bat ki ba krong ka jina. Udah perlok. Jadi nong pop. Kat kum ke standar jangan niam jiu. Kat kum ke standar jangan ki rukhoy akan niam jiu. Jisu de ulok jangan nong pop. Namar uklem im kumbaya im maki jus serius una Jisu kumbaya serius kini kiri ko jagan yam jiu ki serius aduk tau pot bakim ya khlek show bat ki brio ka perthai jing doa jong Jisu kalong uong kum ni ngam duai ho kupa bo un shim no yepi na ni perthai nga duai bo ukpa jonga un ri pan im yepi ha ni perthai un sumar yepi ni perthai apostol Paul uong lada ngi hab banda ya khlat no lada ngi hab ban nom ya khle shu bat ki riu perthai ngi dei ban leit no na ni perthai jika jom Jisu bar apostol Paul kedai jing kai ke ba ngim de ban isi ye ke perthai ngim de ban isi ye ki brio ke perthai ka klimat ke bangai ni khoi ka ta jing khoi jing kamut bangi me khle sho bat ki brio ke perthai bat ki Ramadan ki perlok jong Jisu de ki brio ki udah upai ba belen ki bana kekam go baper kejing tere baper kerukom perkat baper kidai ki brio nong tong dok ha kidai ki brio nong rep kidai ki brio ki bo duna hang neng tai ki brio betko ki ba mat la kat hadu bo Jisu ong ye kini ruko ki ba don nganem jiu ki ruko nganem jiu uong ki bagi nong pop kinuti kinong krong kacina kin lech sege himau ble shwa yepi ban yo ne ru ban yo bakumu ne ru khoi ubom jur ki ubo serius hagi por baro ban yo ne am dang la tiu kulap lai udang rke udang shat hagi sngi hagal air udang shat hagi mariang upun mi jing ubi kawas kau tenat ya kemarin dang la usim beneng dang la umrat akhlau namar kini kimrat kim juptai ke jing im ki sim beneng kim juptai ke jing im kim ju serius ke jing im tu kulap ju serius tu lili yang kerithem ju serius dei tang uriu khoi uba serius
Kejing pelong jong belai baru hane ke perthai. Hane ke mariang. Come you serious. Kejing pelong jong belai baru hake perthai. Ki em da kejing lai loi. Ki dap da kejing em kirkhe ki shat kemen. Kesngiu bena ki klor. Kamariang ki merat kejing pelong baru. Ki em normal li. Dai tang ki riu khoi jong pi. Ki bom ju em normal show. Habang irung hake ying mane jongi. Kadur jong kado ying mane jongi. Kalong kumto bat ngiya thaj ban mi na yeng namar ngitip da po ying mane ngin saya thia namar ka kelalong ke jaka baptai. Balai betai namar ngim ya im normal show. Ngiya up normal boro. Habo jisu wan le jing seng hake ying mane hanya haganyam jiu. U im normal bat ule ye ka bo ude ban le habo yo I yo briu u bo pangso le ne u briu u bo don kam ke jing penkhia u penkhia u po I mane bat kat kum ke jing berkat jong ki ru kho jong anem jiu de ban le kum ne kane kade ka ba khlem ran ka ba panja burom ye anem jongi ki ong kimia normal shu kia kala abnormal lut baro ke bolong normal ke bolong normal dai gini haba I badon basitom dai ban khia haba I don basusi dai ban pen kemen ban pentengen ke bolong abnormal pat ke dai gini wala da pio I makana yo uba khia kaniam jungi kam sha dai ban pen khia hane sngi apshwagin dalat wai ni kaniam jungi dalat le chabar ngani kaniam jungi hangta tengi la ken ban pen tengen ye besusi tamam manta me pok kaniam jungi ida berim ke kum kaniam ke pen abnormal yu breo pat ki ru khoi jong no kaniam la kadai kaniam jiu la kadai kaniam Hindu la kadai kaniam Muslim la kadai kaniam Kristan la kadai kaniam ki ru khoi jong kini kaniam kia serius arpo sao kanta jisu ye khle lang bat ki briu ke perthai baro bat phimla ban long serius lada phia khle lang bat ki briu ke perthai baro namar ki briu perthai baro kim ji ptai ki briu ba ptai de tang ye mane de tang he jaka mane blai ka jing ptai ka don tang ye mane hagi jaka mane blai lain na jaka mane blai don jing ptai ki briu ke la bani normally kila bener kren pas yer ke pasai par jisu u im lembat ki briu ki bolong kumta u im lembat kini bat kini ki briu perthai u khot yi ki sendran ju u bakin long ki sendran ju ki kim dai ki briu la jing seng ki dai ki briu business man ki don la jong ka kam ju ki don ki ba khwai do kha ki ba tong do kha don le se ki ba kinong krong khajna u khodi ki gimdai brule jing seng de ki madan ko manga mapi bat lada dei ku manga mapi madan om juror jing ptai namar ngim ju serius mangi haba dei ban pej bol haba dei ban ya pertang dei ban lek khwai haba dei ban lek piknik lek kai hayi mane ngim ju long serius ya mane ngi im normal kumba dei ban im haba yer ke haba ngi kemen haba ngi shat haba ngi ruwa kata ada mane hayi mane jongi kri madan lada ka kala sega mane jing ri khoi la wai snap kat kum ji ka jing bible ri khoi udai paro ubangai ho jisu la long ri khoi apostol paul thok thi la ka dai shegnong korin shenong rom she philippi she ephesus she colossae baraboro ju khodeki ujong kum ne ha ki ri khoi ki bodon po koren ha ki ri khoi ki bodon hang ta
tu tin ru khoi kam dei ne menta katu kan ki individual katu kan ki jai beriu ki bala poi je kata kerdan ru khoi em ke kan tin ru khoi ka yeng bej na ka menta baro ki bangai haga gospel Chris Jisu udai uru khoi sispa naga sispa tang ba dei uru khoi kumuru khoi ubangi tharai udai uru khoi ju bakum to ngas ngobang yu bakum ne uru khoi dei kumuru khoi jongi mentah ne gesngi jongi mentah kanim Kristan kadai kan diam jong kiru khoj baro mdei kan diam jong i tangkat to kat ne kiru khoj bangi dei ban ye long kum to ban yo kanam ru khoj kata kam dei nim Kristan kan diam Kristan kadai ka man natural kadai ka man normal kadai ka badap de jing im ko badap de jing light lo tao do Jisu jong i upolong jing seng syaro duriau hajrong lom syaro siap uduai syaloru lom uduai harus siap tau do Jisu padu kelpor pat kibriu napang kibriu napang jaj pe ki jaj briu ju syap ting yigino pop ju ting yo nono briu perthai ngi dei ban long kumta jing sha mangiru ngi dei ban i ikibriu na phang ngi dei ban ting yi ne perthai ngi dei ban kemen ngi dei ban celebrate yi jing im kat bang dang don han ne perthai ngi dei ban long mudi haba ki briu ki kendo ingi hajeka bakin sting ki khiapan ban arsha kam dei bolong to phi ke ta kal jia menta hak perthai Kristan habagi wan kendo igri kho jungi masndrong jeka jing ri kho jungi ngi mer khe sho ngi me kemen sho ngi yakhya archa nwar ka e te e kam dei ban e ka dei ban sting kam dei ban khya ka dei ban sting kam dei ban e ka dei ban jam tao do Jisu wong ngana jing ja tha pi kalung kor jinga long ba jam ga jing kit jinga long ba sting wong la pi tip ga jing shisha kan pelai lo ye pi kaniam Kristan ne kaniam jong ga jing lai lo melepat ka khom ga te yo le si ni so thok bakla yo blay jong ga Bible